Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uba awailat mikishala umentri ka Sorkar jilla. Ula pentikna baka Sorkar kanung kta bante ye ki jingte haudul nong Lumpongdeng. Bat ka Sorkar kan Wengnoh ya ka projek hau Lumpongdeng. Ya kani umentri ula keren shikila pathai kubor ha ka sining kong jong katayo. Hadien ba nakaliang ki nong ilam ka Green Tech Foundation kila ki halor ka jing Thmu ka Sorkar bante ye ki jingte ha udol nong Lumpongdeng. Uba wailat mi ki ulo ong ruba ka Sorkar kan penurlong Kumba la Thmu bante ki jingte ha Orchid umyam kat baha Lumpongdeng pat la pendikna bakan Wengnoh mardor bat kanum don kanu ka jingte. Hoi ka don ka jing ya penduk jongi ha ka kamra jongi deputy chief minister iba preston tinsong ha ka jingwan jong ki nong elam shnong jong ka senjuk ki rang ba shnong na ka Ribhoi district hakane ke jingi kendo adon langbo I director jongka tourism bat ki member tingi la ya discuss nakaliang joki kila pensio number 1 kalong ba nakaliang joki ki kwa hi ba ka to ka project kan ne tang ba since ka don ka concern khamtam mili ba don ki ka tu kwa ki especially ke bat ki Green Tech Foundation ki bala stage ya ka hunger strike ba flag ya ka concern dia ka jing ya ka ecological balance ha ka tu island Lumpongdeng te kila request ba kat yo tu ban nam kata te hoi ni mar baro kata ngiru nakaliang jong ka Sorkar nila pensiu ya kata nila pensyai na ka pos ba nakaliang jong ka government but ha ka tu ka original ka agreement ro nila ya kren syai ba kanam don ka any kind of construction ha utu island but purely kandai ka experiential tourism kata kadeka nila pensyai na ka pos te mentang nilai iba khamtam kalawan ni kinik senjuk kerang basnong kiba long ki direct stakeholder siya kata thai tena kata kadau te ngiro ngikwa hitung ke Sorkar ban pensyai ban pentikna ba ku mangila keren mangimdon jimut ya ka ban tei bandon kata ka parliament ban structure hantu tena kata kadau ngikum ke Sorkar nila decide ban withdraw ya Lumpongdeng na kanika project te kata kadeka confirmation nga ku aban ai bangila de ya penbek ngila de rai nga kaliang jong Sorkar tang ba katu ka project jong ka touch hapo ka existing structure hapo umyang katu ka dan ka Orchid katu kan yai ni dengan ong su kumno nama ba kila tip hi what for every agenda kila kin don bai hi ki ban sim ka bu politically and especially what kanika agenda te pila tip hi nomor ka election MP ka lajan definitely it's a good way for them to start tamba ngas ngokumen pat banyo iba upai pa ula start bon ba upai pa ula start bon ki bala kali kum no pen stang ya kene ba thapatan ya ka resolution policy mi kai te kata nga mut ngan ngas ngokumen ba upai pa ula start